Kubor nakaslem jong unong san hima. UMDC bementa na soyong konstituensi uba Sherbor Maulong. Ulapan pa buon Krisyan met bat mensim yu uba Samlin Malnyang ubalayo ya ketiket na kaseng National People's Party. Banyak hun election MDC na nongspung soyong konstituensi chika yiyang dorbar ka Khasi Hills Autonomous District Council. Kani gajing penpau uba Sherbor ban Krisyan met bat mensim yu uba Samlin. Kadai namar hakini kisngi layo ka khubor bakaladon gajing per jingmut kinongkit kam ke NPP ha soyong konstituensi. Hadian ba ula syak penduk tiket ya ke election MDC. Uba Sherbor ula pensyai baka jingyo tiket uba Samlin hagani ke election MDC na kaseng NPP kadai gajing smutho jingmut lang. Nakaliang uba Samlin Malnyang ula penpau baka jingmi gajung u banyak hun ya ke election MDC kadai hadian gajing smutho jingmut baru MDC bementa uba Sherbor lang bat kinong Krisyan. Gajing hun ya ke election MDC kanong spung soyong konstituensi kanlong ka ba itanat namar na ke NPP anya kun hi UMLA barim uba Samlin Malnyang nang ta na ke UDP la sngut ho bakan penyang hi UMLA bamenta uba Senshar Lingdo uba Nathaniel Remai na ke Congress bat uba ban perkhat nongrang na ke seng Voice of the People's Party. Hakani ke step bentang suban 1SP lengba press bat media belong norak kubor ti kejing i jonga palajia tusngi khat wetrek kabami kubor nang bau nosaima bong ba sya pendut tiket ba share bat sya pendut tiket usting MDC bat misku tu jumut ba share Samlin rei kalong ba bakla rei nakleng jonga simet kaduk mentang gilong kowe kemesiam bar badeng Samlin nam ta kani election MDC ban solong sian how arpui trek benai feb arjar arpsan tidak leng jonga pesai pai ba kam tam sya kinong spung soyong kidok resan be jonga kinong resan be badeng Samlin ba kinya tren karangkat ngaruk on kersan met menusiam la kadai kamiat la kadai kayong ngandon karangkat badeng Samlin bab naleng jonga lengba kene lal pasai kubor ngakot ngewer kibreu jing UDP kibreu jing BPP beken alang jing kersan hagani kenti bamenta na benta badeng Samlin banyo jing job house news nam arja rapsan itulah boleh pi kontrasyon menyapun boleh pi IT no kajingum tresu kajunga banyakun nga ngamdei bureu berhabor ngasngap ya ka bagi rurang ba napo ka blok kajungi lai penbait lang tengarung lah simeta rai ba nganem kun su ya kani election MDC kebenkong yang aso banai koblais nam thamai pi baro das nam arja apsan long nam babet babiang bat ke ka ba ngami isakman kejing kon ba hadin kejing penbait lang kejing su jingbot lang ki orang ba bat kham tam yai ba heb balong MDC jongi menta ibran senda te ngirai mer jumot bhai kani kam hadien kelawan kata kacing ya penbet jing stu jing motlang mat bahap yang badeng hari kapor ngasau tho bangin yale ni ke election ngidan kamban mi na suama pi sekman da kalenti ke bangi ngi tho bagi rang ba bat ki pai ba ro kini telilang bat da kacing ai mesim ku chung i kacing karsan chung i kacing len lade ku chung i ya kani ka MDC ka ba menta bai ong akwa bagi pai ba so yong kinyo biang sa sisian pan ya takalat benjit dia pi bat bantri bha ya ki kamu kepadang sateng hapo ka noxpung sa yong konstitusi barang kowe tengah ngau ban ong ai kublei sibun ya ba ham bat ya badeng badon ki bala ailang ka support hedeng jing apply tikan ba nginya ya sekmat ngi terangkat habede begini kam te kumta ngami kan ka MDC ro da kajing kersan kajing su jingmon bat kajing trang ke mensiam sa sisian pat ban ai kita kajing sakri ka bapaka saki pai ba pat kinong song jong ka nospong soyong badru sabaro kebadehi nom takari bekejat benrio de kumta kum unong yalam mangalai lam teng ho hajing ya lenti jonga ngadon sibon kajing pakla ku mubrio andrei ngala persang ban trei bhai ki kam hadien bangala trei bhai ni kikam ba ngasau tho kedang don kejing duna ha kejing long brio jonga te kumta kum ubrio ngomla ban biang banda bangala charam kum ni ngasau tho
bat kalau long kajing hikaya nga ba kumno nganang ban penbha bat penjana yalde bat ban penbej ya ke ka banga kadon kajing duna ha kajing imjonga te kumta ngakarpat ya ki paj ba jongka long spung soyong ba sai chi sien pat da ka mesim jong kajing soret ba da ka mesim jong kajing ie nga khot nga we reki nadu kilong kmi kilong pa ki kon samla jong katika konsumsi ngidang don kam sibon ya kajing penbej ya kajing penbha habede bat kat kum sensar haka hima haka snong haka raj bat haki kentoj beper te kumta haki por kaba ngangalong MDC ka snong jungi stai ki bon ki tali ki snong ba kajing sensar snong kalong jing sensar lumi kawai ka snong kawai ka yiang kale kawai ka snong pat nang tai nawai kawan sini kam don itu pot usama pura te hadien undang malawan kum MDC ngasim ya ka rai ka bateng dalong kumno ru ngen abit lau jong pot usam bat manta kalane kum bakalong mantaru hadien bai ba habru lawan tengi ka kam MDC ni pas kam ya takan nongrim bat manta habangile chesok yong ngim don su takisnong banong ya huri hura banyak sencar numyeng keladon bedal jong pot usah te kani ka dika wei ka ba kalat bangi soyong nilalaj na kajing ya kelumar kajing ya pat ya pra bat kelawan kesencar ka babet ka babiang te kumta hani kasngi da kajing trei bat ai jimut lang ba ham ka ka kambai ba hab ale ila initiate ka parokon kita rungin continue ban le ba bi kumjo bat iba hab in nong ai but nong ai bor ya ka badang sapan kajing angnut jong iro ngin pen urlong hakan ikenti ka bamenta te ngasngau banong ba hakan ikenti kajing ele kajongi kalong kajing tali kajing stu jingmon ba kajing dei ka bacan kadon hakman tengi karpan hakan ikenti ka bamenta ba ki pai ba jong ni nang tai na po konstitusi ki pai kman ba ki kan mau biang ba sai sisien bat ki ong ikwan penjob biang hakan ikenti ka bamenta te tang ini ngas ko bandan bat pensai ka bede ba ne kam ten rei ka bede bat ka tu jingmi ki hakpo media ngarong klam yo i kata hadien ba ngala pen ngalam ba ka don kata ka jingmi ben ong ya per jingmot padeng ba samlen ban ba share MDC rei nak lang jongi impwa ban ong i ai hada ya kajing bom soto kajing bom patem te manta pile tiap nong ila pensai lang hang ni ya pedang ya kani ngi don kajing ye kajing stu jingmot kawai kajing mot bat kawai kajing parkan ini ha cepat ba tak mesim ban karpat ha pedang kajing stu jingmot ba kajing tali kajing kawai gadai kata ha jing election hi kadon hi ke isu haman lagi election benen ha tu bangele ya ke election bang asaram ka UDP ru long kadai ke bot sympathy jing sosan ya jing klat no ile HDI alingdo te kumta ki pai ba hi ki don ta jing sngongu ya ke ke ba mi ru ila no usenyang ban he ta po konsi te ki ailat ya ke ta jing sngolam kum ka dak jing sngongu ya i kum to no sen charang te ten ri ha be de bat menta ka ni kenti ha jing ele hi ngisim la ka de ya UDP ya Kongres ya ke VPP bat NPP ngi hang te ngim don ka ta jing ong ban nyau ben mano patrot mano baklan ha jing ele hi ngisim baro ki de ki baklan non bat ngi karpat la ka jong ganong rem bat kumno ban trei kumno banyalam ya ka pat ba jong ka konsi hoj ngai kon ni ka election ki we do ki kon ni ka election bat ki we candidate be kon hang ni ki don ka jok jing thmu kumno ban chakri ya ka dong sponsor yang konsi tanga so ban ong jing ele ngilong kum si perlok ha ka jing kon ngilong ka jing ele ka election tengi hab hi ban pen i la ka jong ka ni ka nong rem hoj ha be de ba party jong ni na NPP ro cái bangi ngi soto ba kum ki pai ba ki ong bat ki lamat mata asnam ki soto ya ka jing don kam u ei to no yalam ubala ban le bhai konsi te ha ba ki pai khmat i kan ki jing ya lenti ki asnam ki pai ba ki la ot ki la nam ki la wan sanga man na kasngi ki wan sini ki ong ba deng ka long ka jing ba ki jing do no ba kraw ki asnam ka bangi ngi ka tku ka ka bangi trei ka bangi kenduk manta kamlong kum hakpor ba PP3 te kum ta nak leng jonga ngasngau ban ong ba habede ba ka banta
ngong pro chikatu ngi sa elam bakla ban su ong bet o kaseng NPP ke de basniu o kaseng NPP ke de parti ke bamlong te han renga ngasim hang ni ka parti baro hi ke don ya kejuk kadong rem ban chakri pat ba jong state ke jongi han rei rangi phai ba de ban jit yom long mi khmat haman lai konsi ngi long ban pechwa u ei u breu u basau thu ya ka kam ban tri bat u bala ban ket ya ta kam te nga ngaso ban ong dau ta u breu bagi pat ba ki i bagi sania u mi u breu u ba bet u ba biang ban ket ya kam kemut ki pat ba kin ai ta kai te nga ngaso ban ong ka ni ka por hoj il di nga ngam de bo biang hade ha bagi nu jor ke e ki kam ba de bagi pat ba ki ai ke jing e yang ngam ta ka ni kan ti ngaso ban ong ka don ki jing karman ba ka NPP kan job nang te na po soyang Hakni sini i bakampau kerteng rupi i pala kali kerteng state election committee dan rimta shumi kesan-kesan ka les kami kerteng rupi long kendet borok nak buat long balik kami kesan-kesan kerteng rupi kedai kejing suju mot rupi bab di sini kedai kejing kuat akin kam nak kejing kuat kesan makin penyang rupi di sini habede ba kedai kebentahi kalawan lang kejing suju mot na barok akilya ndai tang nanga ne tang bat nga ba hab ne bat kirang ba kawan lut kawai ka sur hi ba ka ban kong hi galong ba ka jing su jing mot long ki initiate bar khoj ka dei hi da kirang ba par khoj ki pet ya ka perman habe de ba ka jing long jing man po konsi bat ka ba sa ya khamat ka long bai MDC jongi badan menta I don tak mesim ka ba ka loj ba bat I don ka mesim ban pe jangai ba ka ni kam te de nak ta ka daw kawan kum ni bat ru ki rangba bat ki pajba ru ki karpat lang yang ngi beror ngot ni ya stu jing mot pi arngot ya kan ono kam ngi ngin sim bet ya karai kum ba piala ma pi arngot kata ka ni yu kubor ba ke jimi ju pi kamat kum ba hadin ke jimi per jimot MLA ba kon ma HDR kum ju ru ki kertong pi bam yo kertong ro kim ta kim kersan itu kertong pi kalau pi ba pi mi kamat pi ba ki pi ke desi MP kani kam long kum ta marpi ka parti kongres ka jubu bet yu kandidat ka parti UDP ru manen ka bu yu kandidat ka parti jongi ru ka penjeng kandidat bat ka batamai mta kalong ka parti VPP kawan sakmat ban bu lo jong kandidat te kani ngim so pala ban ong no ban sim ka bu ya takiyeng joki we namar ngimla ban tip ka jingile election ki no don la ka jong ka dong rem ngimla arban ong ban batai taki yang juki wei ba kia longkum ta hari nga ngasim bi LD ba ki su jumot jong kirang ba jongi ngim sim kabu ya taki ki barokon ngisim bet bakalunti bakawan hina ki pajba ba kirang ba di MDC jongi ngisim bet yakata ngim sim reban ong na ban sim kabu ba ka kerteng jonga kami meningkong de hadien ki dile tu ka jing dile ro pisu thui ka ton ka jing sanjor ka ba kraw ba ka jing le jongi hang tai habe de ba ka tikan bat hadin ke jing sokya palan nak liang MDC jongi ong ba ka dalong kum ni kan bha ba ding ba phin ya da phis khaman ngi nyek da su tho ba kirang ba ke ngarung ong em ka tar ngam la ban long kum no ban ye pen bet bha te hadin da le pen bet bha le san dor bha ya ke ei ka ba kum MDC la ong kan bha si bon ne dang sacrifice manga phin yang no phi te kata ka ti ka wei ka nong rem ka ba ngi kran bat ka ba ya kran ru ya kani ndai bang syakran tang sien asien ndai mangaru banyakran MDC jongin kan ki reurong ba jongi ki ya chakman halor kan ki sokya habe de bang de ka banta ban penmi yang kum kandidat te kum ta kan kasngi kam don kanu ban ong bangi sngo ba o kita ki ba du tiket na ki wei kan wan changi o kita ki be ya pat kin wan singi kam don kum ta ngi yang me kan rem la jong ban pensai ya ka ei ka kam ka bangi tre bat ya ka ei ka banang sa nang de sakmat ngini kran me yakta ngim don posu ban ya kadokti ne ban kan no brio ngin kran me ka dong rem la jong ai ki wei kin kran ne le ngi ngin yang ka dong rem bas kam kum bangi ju chakri pat ba ni pan e ta kam ka ba ba ngin yang ka ta polisi ba ba jong ni ha ba de ba ka ta ka kam MDC ya po no sponsor yo